Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hadian balawai ka 73rd plenary session joga North Eastern Council NEC balakriya do Amit Shah ubentri kampo yeng ka sarkar India haka South Regu Julio Arja Arpunriu ka Khasi Students Union KSU kala yo ya kalat banya kendo yu ha State Convention Center Shillong. Ubat Raymond Karjana President ulaong baka union kala pensngau hau Amit Shah yaki mat kum ka inline permit yakabau menteri kampo yeng syam la ai ka Jubab ka basai. Nalor kani ka union haka Jingdawa lang ka Khasi Artist Society kila kran haka Jingdawa ban penrong ya ka Ktien Khasi haka 8 schedule bat kumjo ya ka kam khaput haka bau Amit Shah ulaong bakani ka kam kadai ya ki ar sarkar jala kata ka jala Meghalaya bat Assam. Haka por step shwa ka jingwan Amit Shah ka union kalawa ya ki bana bat ki flex ki badon ki jingtho bat dalai anam Shah ban klong ya ki marpo kando uranium na ka jala. Tangkat ta kini ki flex bat ki bana ki balawa bat te hagi jingke road surak kila kedau ba ka sarkar India ka de ban menjur bat ban ai pentrai kam no ya ka ILP kum bala menjur da ka yeng dor bar thawan ka jala la jan kot hinyos na menta. Adien da kini kini sirin layo jitip ba kandon ka juwan to Home Minister juga India, saya ni kejelah juga. Di layo man yang appointment man kedua lemba state government. Mat kaji kedua apa tasgi nanam lah dong bakal di siswa ni, siswa dari Shillong no buat Sngap ni dari kimat di pengiran tasgi golong ka ILP nangta laborator isu haringkat ka klinik kopra berkunjung Kiwei dia. Di HBD bang ILP kepada yo tim layo kanu ka official status ka Jubab ka Shah ka dum tamne buat makanya kesan ni kembali laju dia Shillong adu diklimbat ni persang bertero ban yo rekam ya ILP dan ka jelang lagi di HBD dapat ka tuperung itin Khasi kena kopra ya dan lang ki nomi khmat maka Khasi auto society ru bat kasai maki kan patai company ya tu pentah di BD buat border isu na kaliang jo Home Minister wakil Shah ba kani ka benta jadi atli state ne lalu don kam bau gondro pleng ban midiet yang ne kam di ka por seperti apa no isu masing kam no gajing pen kamut ba pinai ka we kesim no pinai ka tiamon kesim ka diang ini ai skam kinogrem ki bang yang na du sek na du ski ba sengi hoi kinoilam ibarem ru klakan ke ju norem mangi bandaru ikran ke ju norem kamdan ke jinge pen abai re gono ko mat mano no issue jongka jolsen ba tet rivi propoi Habatin pej bahaki ki sharp ka sharp plus f Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya